Kador bash nong joko yam kalapan pa bakam hun satya ya karukam khandra ya ki barjala ki batre bala ha ki babon tili ki karkhana ki badan hapo ko yam industrial area Ribhoi district bala penlong dakatana labor but Khasi Hills Autonomous District Council hak arpa artarik naitung Uba Stevenson karkrang rang bash nong ko yam habakran bat kinong thok kubor ulapan pa bakum kador bash nong hi hadien ka jingpen tip jong kini kitna trekam ka sorkar jilla ban penlong ya ka jing khanra ya ki kat kisla jong ki bar jilla ki batre balla ha ki karkhana bapher ki badan hakathan yam kum kasnong kalayadan bentalang ha ka ni ka jing khanra Henrik basngau diaw kalong bakim hun satya ya ka rukam khanra ya ki kat kisla jong ki spa ngot ki bar jilla ki badan batre balla ha ka ni ka than Ula ongru bakum kador bash nong hi kamban se banshim kya halor kanika kam ban pha penbiang ye ki kot kisla kan thup na du ka labor license trading license ka police verification ye ki barjala hapo ka license lem kumta na kalyang kador bash nong yam kamban se banshim pat da kilat ki bating e persha ye ki barjala ki bawan tre bella hakini ki karkhana ki bahab hapo ka jingpet perman kador bash nong yam Shu ru ubak karkrang ulaban kia baka jinglait lan jong ki barjala bandrong shapo ka jala Meghalaya na kabanta bantre bella klem ka jing pikir ka batikna kalalong ka daw ba jong ka jingkan rei udrak hapo ka jala bat bu jing ma shikat de e ki khun samla hakeleng kisnong jong ka jala ka dorbash nong yam kala dawaru na kasor ka jala bakan pentre kamno mardor ya ka district task force bapura hapo Ribhoi district nakaliang jungi ka dorbash nong yam hadin baging ayo ya ka City, nakaliang ka labor department, harangkat ka nakaliang juga infiltration, lapha City jangi kasinong, bangin ya don rangkat menta kasengi namta ban ya sanran lang, namta kani ka inspection, ban one check, ya kini ki labor ki batre hani ka yam industrial area, kumki traisnong, i kamtip kambha ya ka jinglong jingman, hapo kasinong kujungi, habidai bakani ka jaka hapo yam industrial area. Ka suka ban ong ba ka jingrung jingmi jongki nong trail belala ni labor hakani kasnong jungi kalong lan haduk kata kumba suong ba kani ka jaka kala kalalong kum kata ka ketem kani ka jaka ri jongki brio ki ba ngila ban ong ba ki rio boman ani ki rio ki brio ki bola don kies na kaleng ka state tenteng kala kalalong kum ka ketem menri tengen hakani ka jaka jungi kumban shu penken mau ya pi dang hakani kindiat penai don na pedang wei u rong ba dong jungi u sha takti hakani ka wei pat ka factory te hadin begin layo jingtip hadin siteng kenta nakaliang jungi snong lawan wan wat itu brio hadin la poi factory uni brio la petno haba kli pat u try factory sai ka kot ka sla jong ni brio habangi wat uni brio sumdan tanggawe ka kot ka slaru ka epic sumdan ka adhar sumdan ka labor registration sumdan kanu ka identification dan kani ka bu jingma sibun ya ka snong kamtam ya ki try snong ki bawan balawan try ni jaka wan ngimtip uno uba bahab uno uba sneo te nakaliang jugi ka snong na kapor ngijuban bat ngiju khot ya ki meeting ya kini ki try factory ba lada wanra ki labor sowa pentip sengi kasnong katba kini ki try factory hi ki bodan hangni an sia thu epi ka main objective ke jongki ne ka jingthmu ke jongki kalong tangban le khai ban business hangni ka jaka hendrai nakaliang jongki ban ya try rangkat judan kanu bun sin kiju ya lat hot kijuan ban renew ya ka trading license sengi kasnong hendai nakaliang jongki kasnong ru abangi ai renewal NOC ngijubu iki kendon baki dai ban penbiang suai hakot kasla ya ka labor documents baro dai tanah takadau ba nakaliang jungki kimla ban penbiang hakot sla ka biang bun sin gijualat yangi kasnong ru gijulet bait direct support the council ban shim ya ka trading license te nakaliang jungki kasnong ngimtip lada kiyo nemyo ya kata trading license handai ngi subu jingkerpat ya UEM trade bat iki labor jongka oki officer jongka council bapet ya katrit pas ngobha ba buram lang yangi kasnong haba ngi kasnong ngi pat ya ka NOC nang liang kasnong aka jing menjur jongka executive committee sobha wat
wat nompat ashwa ya ka trading license mar ngi kum kinong snong ngi ki nong ilam snong ngi don hakani ka snong banura ya ka suk ka sign banura ya ka suk ka sign po ka snong ka thau kamtam nam ta ka jingman toy banyada ya ka ribot ya ka jaj banriu te hakani ka singi nakaliang jungi habangiwan ban khenra hoj ngi syamba ngi syamba bun hi gilebor kimbiang ya kot kasla habangi pai saka police verification bagi di banura ya ka police verification na kajaka ka ba kiwan ba ngila ban pensisha la ubrio ubay ubala judon kies ane ubrio babahan masnio henry umdon uway ru ubale ya ka police verification kani ka along lupa bab kila penken ya ka an ka baladon lupa te nakaliang jungi kasnong ibu ijing kerpat ya ka labor department rengkat ya ka district council bagi dei wanang penklan su ya ka an ka baladon om ban su penlong tangka jingwan khanra tangman cu pendap rungkom lani formalities bagi suan khanra mentala hadian sibna arbana kenja biang kadlong biang kumju nakliang jungi ka sinong ru ngila ai warning ya kitu gibom don ikot kasla bagi dei ban mi no nakasnong jungi menta kasngihi bat ladang jungi kasnong ngin mong song thait nginang yaiwan budin ban khanra kini kilebor walada kimdon nakliang jungi kasnong sasim kataka action bat pensistom ting yaki pat khadu khatwahi nakaliang jungi kasnong ngi kajing thmu jungi kasnong ngi kwa ba kasnong jungi kandon borbor haka suk kasan kamtam kinong tre ki batre hani kasnong jungi kinwan dagalanti ka badai om kum unong tu banwan siteng mit nakitrok nahi kali kabangi jua jing tip man kapur labat ladang hilap ba nang nei sakmat bakiwan siteng mit nakikali ne gino klem ka jingun tip ingi kasnong naglang jungi snong sim da karai ka batage kulis ba kumurang ba snong ba wen girang ba snong ba wongi karkhana ka jingmut hi ka jungi adu mene mi ajingmut yaki batang ka tuka online registration kampat biang ngilaong yaki ba pidei ban penbiang ru ya ka police verification ki haban sim shwa ya police verification hadian sa ayak tuka online registration mar klem ka tuka online registration suang fi kalong kum ka katakaan kepada senjor haduk kata ubriu badan ka Aadhaar card wala wan yo registration Aadhaar card ubriu bawan Bangladesh wan Nepal usa sibna ramai wala wan yo Aadhaar card apo di India takadaw nakaliang jungi ngila ban bhai ki ba kidei bandon bet ya ka police verification nakajaka ka bakiwan